U Symbud Mchang Bah ka jylla ba dei peit ïa ka tnat PWD, Bah Prestone Tynsong, u la kyntu ïa ki paidbah ka thaiñ Pynursla bad Shella ba kin ïaishah lem katba ka sorkar ka dang pyrshang tyngeh ban pynstet, ban pyndep, ban shna ïa ka surok ba dkut harum Laitlyngkot. Bah Prestone u la jurip ïa kane ka surok ha kane ka sngi nyngkong ryngkat ki officer ka PWD na DC office lem bad ki briew ka NHIDCL. Hajuh ka por la bthah ruh ïa u DC ka East Khasi Hills ba un peit ngor ba kan ym don ka jingkiew dor ki marbam mardih ne ka bai kali bai leit bai wan ka wan ka ban ktah ïa ki paidbah ka thaiñ na kane ka jingjia. Paidbah jong ngi kaba tang kawei kaba nga kyrpad, ki thaiñ Pynursla, ki thaiñ kiba hap ha ka Shella constituency ruh kiba ïaid na kane ka surok Shillong Dawki, kaba nga kyrpad ïa ki paidbah ki long kin ïa shah shitom lem bad ka sorkar ha kaba ngin pyrshang katba lah ban pynstet ïa ka kam, ban lah ban pyndep, ban ym thut ka leit ka wan. Te nangta ha kajuh ka por ruh ngi la shu ïakren mynne ha ka meeting ha kaba nga la ong ïa u DC ba un peit ruh ïoh lehse ka don ka jingkiew palat ki marbam ki mardih lane ka transportation. Ïa kane ruh nga la phah examine ha u Deputy Commissioner ba un peit un khmih lada jia ba don kum kata ka mut na ka liang ka government ngin step in kumno ban ïarap ïa kata ka jingkiew kynsan ka marbam ka mardih lane ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah jong kane ka thaiñ Pynursla constituency bad kumjuh ruh jong ka thaiñ Shella constituency hi baroh kawei.